khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka 14 tarik u Lber u la hiar sha ka shnong Thadmuthlong C Phramer, West Jaintia Hills District, ban ai mynsiem bad kitbok kitrwiang ïa ki samla shynrang bad kynthei kiba la pyndep ïa ka jinghikai security guard bad bouncer ha ka shlem ai jinghikai MPPS Security Agency Training Centre kaba la dei trai da u Bah Pyndaplang Muksor. Kane ka jinghikai ka long 45 sngi bad ki samla kiba la pyndep ïa ka jinghikai ban long ki nongap pahara ne security ki long 47, katba ha ka bouncer ki long 22. Hashwa ka jingsam syrnod sha ki samla la don ka jingïalang ba la pynïaid da ka Kong Ïohbyntalang Bhoi. Ha ka jingïadon lang ki bahaïing hasem jong ki samla, ki nongïalam shnong nalor kiwei kiwei kiba shah khot sngewbha. U Bah Pyndaplang Muksor ha ka jingkren u la ïathuh ba u la trei kum u pulit lane battalion naduh u snem 2008, hynrei u la ïeh noh ïa kane ka kam bad wanrah da ka shlem hikai khnang ba ki samla kin ïoh lad ban trei ha ki kam bapher bapher. U la ong ba lyngba ka syrnod ki samla ki lah ban ïoh kam ïoh jam bad long ki nongap pahara ha ki ophis treikam sorkar, hospital, ki ïew heh, ki bank nalor kiwei kiwei. La pynphuh ïa kane ka sngi da ka jingïashim bynta ki samla ha ka jingïaid march past, ki jingrwai bad ki jingshad pynbyrngia bad shad drill. One shot, one shot. One shot. One shot. Jan tu one shot. Sing ceremony MPSS legacy. Kam ka dap u thaw sdang ïa ka program ïa u ai nu ribbon mut wa ka program ïa u sdang na ïa ha ni ka thil bang. Sngewbha ïa thap kti mo. Sngewbha ïa ka jingthap kti. Parade! Piche up! Parade! Stand up, two, left, up, left, right, jump! Thank you, sir. Thank you, sir. Hynrei ym hau mane ba duh jingkyrmen lada ong kam te. Neibhah bun sien u chem ita ki youth jong ngi, mane klam ïa ka employment opportunities. Ju duh mynsiem ma ki. Khamtam ki bei ki pa ki em sha ka thaiñ nongkyndong ïa ngi ju em ko lyngkot ki jingmut ki pyrkhat jong ki pli. Ïa u khun high school khun ne ba ym ïoh kreh sorkar. Kam kata ju em mo ka mindset ïa ki bru ïong i. Hynrei nga ong ïa phi to kynmaw ba ha ki state heh kum ka ri India ka ïong i, bun sien ki youth kynthai wat shynrang ju focus ki ha ka private sector. Ka government kam ngi ka pyndap waroh jait kane jingdemand ni ba pyrkhat da phi em i le ïa u pra le u khan le ba kun dila ka population. To ïa no man government employees hawa aneng below 1 lakh. Katwon ne bu ïoh ke sorkar. Hanei bun kum sngewthuh ïa beh ïa ke sorkar waroh. Yes, well and good, no problem. Hawa em ïa kyrdan. Ïoh ïa ka opportunity u apply katkam i kyrdan u i pass. No problem. Tang side by side to pynkhreh ïa kam kini ki agency. To pynkhreh ha kawi tyrwan ki company le ko bun ko khrut kane ba. Katkam man kani jan ju sngew u Chief Minister u em burom ju announce ha man la ka session. Minimum plus minus direct or indirectly. Ka sorkar ei kreh ko ei ki bru kam ym duna ei kynduh phaw hynñiew phaw hajar u chisnem. Ka jingmut em kulai hotel industries, em kulai private company, bun jait ki private sector ko na ei phi. Ka nuksa u khian tam. Hanei u chem men phi to ki youth ïong i bun sien ju jingkyrmen ki pli ïong i ka man ïong i psiah ko ke sorkar. Hanei to u sngewthuh i. Ju ong ki u stad. Be the employers, don't want to be the employee. To ma pyndap to uwi to u hap ha kata category. Te u burom ïa ka shnong ka thaw, u da ai ki ïa ka NOC, ha ko pynman ïa kane ka thaw training ko em hini. Na ka bynta ko ai kam ai jam ïa ki khon khynroo khon khyllut, kim em kam em jam. Bun sien ki khon khynroo khon khyllut ki ïong i, im ki kam dih kam bam, ka kam da ka chwa chaneng, ka kam tuh kam thim, ka kam dih drok dih kiep dih um, ha ki wa bun ki liang. Te katwa kam te, na ka liang ka ïong nga mynshuwa da kreh ka police battalion, da pynkynmaw na ka por sha ka por, ka fifth battalion, hajooh i por le, da resign ïa na poh police, da wanrah le ïa kane ka thaw training ko em hini. Ka ïoh pynpyrkhat ïa nga, ha u pait ki khon khynroo khon khyllut, doh kam doh jam ki, ym em la uwi ne, u police lane u chipai u mih na poh Ri Lum Jaiñtia le ni, nga ong ha ka wi sñiawnguh, Ei nguh, ka jingnguh, ei haduh katte katte shu Blai Kynrad, wa da ei ïa nga. Kate ka jingbieit ka wa pynshlur ïa nga, ha u wanrah kam kane ka thaw training. Na ka bynta, u ei kam ei jam, ïa ki khon khynroo khon khyllut, ki u em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia, wat ki Garo le, em ki hini, ki u wan training katkam man katte. Ar ngut lane lei ngut em ki Garo ha man la ki batch, ki u em hini. Te katwa kam te, sar da ku burom, nga sñiaw kmen noh. Wa u Blai da ei u kam kane ka lad i na ka bynta ko ïoh kam ïoh jam. Te nga sa kawi sar da ku burom ïa phi katkam u man bun ki office sorkar lane ki office private lane ki office, cement lane ki office ki wa pher ki wa pher khamtam shitai sha cement plant ko em haitai ha Lumshnong haitai i na ka liang yong i yong ka MPSS Security Agency ko em hini ha Thadmuthlong C Phramer. Katkam u man katte hapoh cement plant tang shi thaw long em ïoh thaw ïoh buh haitai. Ha ong ïa klam u ki le bun sien rap ka lain ki tang u wat tang ïa chem le ym rap ïoh ïa chem u ki. Ka ïoh pynman i nga sar da ku burom ïa phi kam u Deputy Chief Minister yong Meghalaya ha u ruh kawi. Nga kyrpad ïa phi naduh ka dohnud naduh ka mynsiem. Sñiawbha phi u ïa pyrshang u ïa klam u thoh ki lad ki luti khnang u ki khon khynroo khon khyllut u em ki kate ka Mynsiem u kreh shitom ki lada ïoh ki heiwon heiwon i thaw kam u da pynbam smai ki lada ïoh ki heiwon heiwon i thaw kreh le da kreh shitom ki da katwa kam te sar sñiawbha da ku burom u ïa klam na ka bynta u ïoh i u shim kontrak tang katto katne ki cement plant at least lada ïoh i tang kawi ar tylli ki cement plant le ki khon khynroo khon khyllut khyllut yong i katno ïoh bam ki lane ïoh ki u pynemkam ïa kata ka jingemkam yong ki khnang u lait ki la ka kam yong kane ka pyrthai. Katwa kam te katkam u man katte i dang em tang shi thaw ïoh i hita ha Lumshnong hita i da ïoh i hita ha kata ka Meghalaya Motor Workshop. Tang katwa kine ki cement plant lane ki cement factory tang kawi long em ïoh i. I katkam u man katte da em ki staff yong i ku da ei tulop ei salary lane pynïaid lyngba ka MPSS Security Agency. Katkam u man katte ki u pait da i to 50 ngut hawa haneng. Ki u da ei ja lane u da ei khaw lyngba kane ka MPSS Security Agency. Naduh ki kynthai ki shynrang. kiwa da ïoh ïa thap naduh Shillong, ha Jowai, ha Lumshnong.